Hato phi la sngewbiang ka jingstad kaba phi ïoh na skul? Ne phi dang sngewdonkam ban tip kham bha shuh shuh ïa ka kor computer? Wan ha AICS lane Advanced Institute of Computer Science kaba don ha Pahamsyiem Nongpoh, marpyrshah bad ka skul Alpha Higher Secondary School. Ngi don shibun ki rukom hikai ban tip ïa ka computer. Ban tip kham bniah shuh shuh, phone ha u number 8837272667 lane 8132048854. Wan ma phi, hikai ma ngi, ban nang ban stad ma phi, ban shngaiñ ka lawei jong ka ri. Ym tang katta, hynrei ngi dih ruh ïa ki laptop bad ki computer kiba rim lane ki old stock ha ka dor kaba bit bad ki mar kiba dang tip top. Ha ki jingïakren jong ki riew shemphang halor ka jinglah jong ki riew don sap ban pyndonkam ïa ka sap kaba U Blei u ai, ki ju ong ka kam ïalehkai mynta kam dei shuh ka kam ban ïalehkai mlien, lane kam dei shuh tang ka kam ban ïoh ïa ka met ka phad kaba koit ba khiah, hynrei ka dei ka lad ban kamai ban pynim ïa ka ïing ka sem bad ïa lade ruh kumjuh. Kine ki kyntien ba la kren da ki riew shemphang ki la sdang bha ban urlong ha kine ki sngi kiba mynta, namar na ka jingdon sap jong ki rang bad ki thei ïalehkai jong ka jylla la nang paw ki jingshah jied ban leit ïashim bynta ha kylleng. Ha kane ka video ngin wanrah ïa ka jingïakren jong ngi bad ki bahaïing bahasem jong ki arngut ki heprit kiba dei ki shipara trai kiba na ka shnong Nartap ha Ri Bhoi District, kiba la shah khot ban nang pyntbit shuh shuh ha kawei ka shlem ai jinghikai kaba don ha ka jylla Kerala ha Kannur District, kaba la tip kum ka Trikaripur Football Academy, kaba la long ruh hadien ba ki bor pynïaid jong katei ka shlem ai jinghikai na Kerala ki la ïohi ïa ka jingtbit jong ki katto katne ki heprit na kawei ka trial kaba la pynlong ha Umdihar ha kine ki khyndiat bnai kiba la dep. Hynrei pat ka long ka jingnoh mynsiem bha na ka liang jong ka ïing ka sem namar ka jingban jong ka jingduk bad ka jingjynjar, hynrei ka mynsiem jong u kpa uba long teng u rang ïalehkai football uba la shitom noh ki kjat bad um lah shuh ban ïalehkai, hynrei u don ïa ka jingangnud ba ki khun jong u kiba tbit ban ïalehkai football ba kin mih bujli ha ka jaka jong u. U Bah James Lapang uba dei u kpa jong kine ki arngut ki heprit u la ong ba ka jingrhem ka mynsiem ban long nongïalehkai ka la shu kut noh namar ba ban ka jingshitom, kumta u ïakhun bad u leh shitom ba ki khun shynrang jong u kin rah ïa ka burom ban long ki nongïalehkai football kiba tbit. Na ka jingkren jong ngi bad ka ïing ka sem jong kine ki heprit, ki la buh ïa ka jingkyrpad sha kiba don ïa ka lad ka lynti ban ïoh ïarap ïa kane ka ïing ka sem, khnang ba kin lah ban kyrshan ïa ki jinglut jingsep haba kin leit sha katei ka shlem ai jinghikai. Kiba don mynsiem ban ïarap ïa kane ka ïing ka sem jong kitei ki heprit kiba don sap, hynrei kiba don hapdeng ka duk ka jynjar, ki lah ban phone ha u number 8416068105. Kine ki heprit ki dei ïa kiba la ithuh kyrteng kum u heprit Bashan Boklang Syngkli uba dang 11 snem ka rta, bad u heprit Denzil Syngkli uba dang 10 snem ka rta, ki dei ki khun jong u Bah James Lapang bad ka Kong Lapynshai Syngkli na ka shnong Nartap na Ri Bhoi District. Kine ki heprit kin mih na Meghalaya ha ka 16 tarik u Nailur 2024 da ka liengsuiñ. Shuh shuh na ka liang jong ka seng KSU Nongpoh Circle, ha ka jingïalam jong u samla John Lyngdoh lem bad ki dkhot na kane ka circle, ki la noh synñiang sha kitei ki heprit da ka song pisa khnang ba kan ïarap ïa ka lut ka sep jong ki. Lano mut phi leit shatei? Sha Nyngkong. Sha Nyngkong. Katno tarik? 16. Te bad ïa lei phi de shatei? Kut shnong Umden. Oh, kut shnong Umden. Te kumno leh balei te sa bha ïa phi? Bha. Bha. Te ka skul? Skul. Lei. Lei na. Hatei. Kerala. Ha. Te sngewbang, sngewbang phi ne balei shatei? Sngewbang. Bang. Kwah pha balei? Trei lei skul shuh mynta shane? Aha. Lei shuh. La leit pynbeit beit balei shatei? Te hano hano lehkai phi pat? Phi ap kol ma, ïa kari shakhmat ma, thep kol ma, ap bak ma? Nga leit shatei kar. Shatei kar. Te u ïa? Sait. Sait, sha wing. Hano lehkai phi? Por ba practice ni? Madan te. Hano? Te shnong. Madan shnong. Madan shnong. Mynstep ma janmiet lehkai phi? Janmiet, mynstep ruh. Practice beit. Hani pat ba ïa ba hikai phi? Tu, tu. Sir training. Sir training. Sir training. Sir training. Ba hikai ba ki man step. Katno baje khie phi mynstep? 5. 5. 5 baje la poi madan. Kwah leit shatei. U nongïalehkai football ba pawnam bha hi ïa u me. Tama dang Messi. Oh, Messi. Kwah long kan Messi. Ni wei ba lehkai ha center de. Ha wing de. Wing. Ha. Ha ïa player ba pawnam bha pyrthei ïa u me. Mbappe. Nga kum kpa te nga kwah shap nga ai nguh ïa U Blei Trai Kynrad ba la ri la sumar ïa ngi ruh shi jingsem. Ba jingkwah jingthrang jong nga kpa te. O kine khon katba e ka sap ki mylum la mar e kwah ban shu neh sah tang hapoh shnong. Kwah ban ïoh ka jinghikai ba kham halor shuh shuh sa. Ban shu neh sah ha shnong ruh, kan pyrthei juk im tar mar e ïap ka. Kwah ban long kum kiba paw kine wei wei player. Kwah ban long ni khon nga ruh kumta. Te kaei ka jingsuk jong phi pyrthei to, kynmaw ba ki dang dei ki khynnah kiba dang kham rit rta. Ka mynsiem jong phi ka suk ne suk rta ban ne, kaei ka jingsuk jong phi halor kata pat de? Hawei dei bad kata te ngi na liang kmie kpa te suk i, pynlait suk i. Mar da, mar shatei ruh la dep kynmaw ba biang ka sa ong ki. Dei ba rit, nang rit ki rta ruh. Mar ba wat ki ruh khynnah ki nang rit hi wat ki. Dei ba la heh da. Ba mon ki dei kiba 10 snem. Ong ki. Lah phi ban ïathuh khynnah khyndiat kumno lei poi phi ban ïoh lad ban leit join jaka training hatei? Haba ïadei bad kata te long ba ai khublei ïa ni sir ni Bah Shining hani. Long ba ka jingïalam sha u sa ban leit trial kat ha jaka ba don kat ba khot trial ki. Te ïalam ni u sir la ni la poi shnong. Ta sa shah jied noh ini khon nga sa. Shah jied baroh saw ngut ki. Ba itu ba heh ar ngut tang ba itu te la kham heh jingsu. Te mar e sngew lah lah sa. Hap ïadei bad ini ha jingsu ni khynnah. Ha, shaphang, hap ïadei kata ïa kam sa hap su ong ki. Hap su 1 lak ar ngut ki. 1 lak tyngka ar ngut. Ha. Ka mut 50,000 samen. Ha. Dang donkam sa 20,000 nang duna. Shisien la dep thep du sngi la phone shi phone du kuis la du ïalam Mawlong. Ong wan thep noh. Te la leit thep 70. Te nang sah sa 30 sa. Te 10 te tu la ai phi mynnin la pynap la katu te sah sa 20 sa. Haba ïadei shaphang da ka pisa tyngka ruh don donkam hi. Te naduh ki tiar ki tar ki ruh nang bun kiba mar ïoh re. Lano pynmang ki ban leit shatei? Ban leit shatei la Monday ong ki. Sngewkong. Oh, kata ha la ka jong ka bai bam, bai lei, bai wan ki, ha la ka jong mar dei ba tang kata 1 lak, kata tang phah shatei. Te bai bam, bai lynti ha la ka jong sa. Lah phi ban ïathuh khynnah khyndiat pat de ka jingsngew jong phi kum u kpa sa, ka dei ka jingkwah jong phi ban ïaleh dei khon ne ka mynsiem jong phi ne ban long nongïalehkai football. Ne phi leh jong phi ruh lehkai phi ne mynshuwa? Oh, kata ka mynsiem kata da ba khmat duh sa. La thrang naduh mynshuwa se ba kwah ban long ki player se kine ki khon. Tang ba mar dei tang kata ki ban lehkai dei ban ryngkat bad ka jingpule sa. Te naduh mynshuwa nga ruh dei player se. Nga ruh la ba sniewbok la shah jied se nga ruh la sai ban hap leit noh shapoh Delhi de sniewbok la shitom sa. Te kwah ban ni khon ban kumta ïa hap muid bujli noh jaka u kpa. Por ba lehkai nga mynshuwa. Shano shano jaka lehkai phi? Nyngkong lehkai la ka Suborto, por nang leh skur. Hadien tu la shah jied ba nga hap shah khot shah sai. Te ïaleh la poi Ri Bhoi bun mar dei duh nga sa. Tang ba shah jied tang arngut. Tang ma nga bad tawoi khynnah la Mawhati. Tai. Phi bad hano lehkai phi? Nga shakhmat sa. Te kol shakhmat. Nga shakhmat sa. Te kumno ïoh phi ni ba shitom phi kumne pat mynta? Ni muid khñiang. Muid khñiang la ni la phang la ni la skep ni sa. Por dang lehkai phi sha ka por? Ha. Por, la wan ha jing sa. La wan te la por sai. Katno snem la eh ba shitom phi? Tai la bun snem mar la ka nyu naduh ar hajar katno tu. La 10 snem tam na la eh. Te ki ïatrei ïa kata phi pat? Nga kumne ba khie ba ïarep shini ma khu ka wai se. La te ba eh ba shong na ki da. Da ïa ki ba isynei ïa da. Kwah hi ban ïarap ki. Mar ka bor leh dhi mar eh song lah lot. Namar ba i ruh mar dei ba ïa kam ïa jam. Mar ba la sngi ma la sngi. Sa hap pyndap pynbiang ïa bam ka dih. Ba i skur. Ïa ki khon. Mar ai khublei ruh ha phi ta ki seng KSU ba la kloi ban ïarap. Nga dei khun ksiew hi ïa kine ki khynnah baroh hynriew ngut, kine khun ksiew duh hynmen jong nga. Te pynpaw ïa sngew ka jingkloi ka jong phi ban wan tang hi ïa sngew khlem da kyrngah. Te haba phi wan hangne phi la ïohi ka jinglong jong kane ka jingkyrsem mo, kpa ba shitom ne. Te la sngewtynnat phi wan ïasoh kti kumne, te kum ka seng KSU, te na ka liang ka ïing ka sem ngi pynpaw ka jingsngewnguh ïa ka jingkloi lan jong phi ban sngew ban sngap ïa ka jingkyrpad jong kine ki trai ïing ban wan da lade, ym dei ban shu sngew na rud na kiar, ne na ka khmat la jong phi la ïohi martat ïa ka jinglong jong kane ka condition jong kane ka ïing ka sem mo, ba ki long shisha kiba duk kiba shitom. Hynrei ki don pat u kpa kum ong u kpa mynne ka jingthrang ba ki khun lada duk u kpa ka kmie ruh ki kwah ba ki khun jong ki kin kiew. Hynrei kumno ban ïoh lad mo, ym ïoh kata ka lad ka lynti. Te kum ong kata ka ktien u riewstad, baroh briew ba stad kumno u lait ban kren mo, u da khlem da plie ka lad kumno u lait ban kren. Te kata ka dei ka jingshisha. Ha ka jingduk hi ka khang lad khang lynti ïa uno uno u briew, ïa kano kano ka briew kiba kwah ban kiew sha khmat shaphrang. Teng teng wat la da ki stad ruh ki sahkut noh. Lada ki tbit makna ki paw makna ka football lane kino kino ki sport. Ne ka jingduk ka jingkyrduh ka press ïa ki ban hiar noh shapoh. Ne ngi kyrmen ba kine ki khynnah kin sa ïoh lad ban leit sha kata ka jaka. Bad lyngba ka jingleit jong ki ka long kum ka nuksa mo, nangne na shnong na tap ym pat don hi leit shawei shawei. Lada leit kine ka mut tang kine hi ba nyngkong ban leit sha bar state na ka bynta ban shah hikai na ka bynta kata ka football. Te nang don ki player kiba ba dei ban kiew tang ba ka lad ka lynti kam don, mo la shu kut noh tang ha teng teng tang hapoh area Ri Bhoi. Te ban leit shabar te ym don lad lynti la shu kut noh kumta kein. Ka jinglong jong ki. Te ha kaba sdang eh ka Nartap ka dei kaba paw bha. Ngi ïathuh khana ïa phi por ba nga dang khynnah samla ba dang 13 14 snem. Haba don tournament ha Pahamsyiem ngi da shu leit pan. Namar ki kheiñ poh ïa ngi kim ju phah notice ha shane. Ngi leit hi na lane ban leit pan ka fixture, ka mo kata ka program ïalehkai ngi. ngi pat pynrung. Don uta uwei u secretary uba kyrteng u Bah Sol, Sol Rani mo, tang u la khlad bapli. Te kynmaw Bah Heh, kynmaw bha ïa utu. Ngi da leit pan khnang khnang ban ïoh ïalehkai hapoh Pahamsyiem. Namar bad kata ngi lehkai tang ha shnong hi. Bad ki dei ki shnong ba marjan ngim tum mo lehkai lynter shnong. Te Pahamsyiem de ka por jong nga mynshuwa dang khabrit ma nga dang 13, 14 snem tu. Te ka sdang mynta ter ter kein. Mynshuwa lei de madan ngim don, kane ngi ïoh hadien kane madan. Kata ka dei history jong ka club Latap. Haba ïadei bad kine khynnah arngut, ngi pynpaw ba na ka liang ka ïing ka sem, namar ngi long kiba duk kiba shitom, ngi kyrpad lada don kino kino ki seng bhalang, ki society lane kano kano ka department, kaba lane ki riew shimet, kiba don ka jingsngew, kiba don ka jingsngewsynei haba ïadei bad kine ki khun khynnah rit mo, kiba don ka jingthrang naduh mynta ban kwah ban ïalehkai football. Te ka jingkyrpad na ka liang ka ïing ka long ba phin sngewbha ban ïanoh mynsiem, ban ïanoh kylluid na ka bynta ka jingbit jingbiang, na ka bynta ka jingleit jong ki shatai. Nga sngewbha khublei lang ïa phi, ïa ki kmie ki kpa jong kine hynrei la tip kyrteng ban Daniel Syngkli, ban Shanbok Lang Syngkli. Te hadien ba ngi ïoh ka jingtip na i liang samla Richard Lapang, ngi ïoh ba don kita ki khynnah, ki longïing kiba duk na ka shnong Latap, ba ïoh ban leit mih, leit lehkai sha football shapoh Kerala. Phi donkam projector ban pyni film, ne phi donkam projector na ka bynta ki awareness program jong phi? Phone sha ngi, ngi ai wai sha phi. 873196173.